step kapasuk bat kapkamen ya pilang baro. Ngai ngo U Blei baula penyo hangi yakane ka lat ban penon kam yakini ko jing start jong kane ka juk ka bamenta ban pynpaw shaman na ki tliu yeng yaki khubor na ka Ktien Ka jong Blei. Ngai Khublei ya ka jingseng samla KGP snot sepni lengba ka Good News TV ki nokit kam jengka baro ya ka jingtwe stom ka jong pi bat ya ka jingkhat sngewbha ka jong pi ru ya ka Jingiaseng Khynnah Balang Prebyterian Nongrah banyadan bentalem ha kane ka channel ka jong pi. Tu Blei Un kurku ya pi iwei pa iwei ba penang shat nang klan bat ban la ban yai 3 minute ya ki kam ki jong pi. Ngai Khublei ru ya ki rangba ki long kme ki para samla bat Kyrpang ya ki hap ki baret ki ba pej bat snap ya kane ka khubor ka bangadan ban sam hapdeng jong pi lang paro. Hakani ka step in puli na ka proverb kalanong ka balai pho ka takhat ka ba opsaw opsan opnrio pnyo bat ka takhat ka ba opra bat in person ki ei ka ba ka ne ka lanong bat ki takhat ki bran haka ki don ban hikai yanga ba yangi lang paro. Shwa kata ngan khat shwa ya I ban chai lang Pyngrope ba in sobha ban ai ka wei ka jingrai Kyrpang hakani ka por. Shisila don uwei ukena ula ong yalakak ni uwei tu syangan let's ngam jing yalam kajong uji sukres kmeda jing menjor kalapen song san kikpu arki dokha Shem kukun tura tuyahan da sumarba Hapdeng jing yalam jong uji sukres kiba pang kilayo kya san hajar pan bakem dan jaban bam baro kilas mautan Senran jisulawan ulakali manu bara jembam kenada jing shlor uyeng uai basam amanu banlong kum ukena ubakloy banyaram hapdeng ki jing kunlan hatung ilong kibakloy bansam nem syaki wei ya khubor jing yed bapela jong Blei jing keliangi hatung ilong kun ki jong U Blei ki bakloy ban raya syarab jing syai ka jing it ba U Blei hapdeng ka perthei badom ka perthei badab daki jing ma ka perthei badam daki kam bakisha amanu banlong kum ukena ubakloy banyaram hapdeng ki jing kunlan hatung ilong kibakloy bansam nam syaki wei ya khubor jing in bapela jong U Blei amanu banlong kum ukena ubakloy banyaram hapdeng ki jing kunlan hatung ilong bakloy bansam lem syaki wei ya khubor jing yed bapela jong U Blei ya khubor jing yed bapela
jong U Blei Ka proverb ka lenong ka balai pho ka khot ka ba sao ro ka ba apopra ka ong kumni don sautli ki baret ha ka khndo henry ki long ki bastart shikatei ki khiu kimlong ki brio ki bakhlan penban ki khrelupa yala ka jingbam menlir ki herax ki long tang ki paitlot penban ki thau ki la ki yeng ha ki mau siang ki puit kimdon usiem penban ki alej mi baro ha ki kan hon unyang psha ubat dalakiti bat udan haki yeng siem haka jingem jungi bun sen hi ni juso tenat ban pet bat bot nuksa yaka jingem jongki brio ki bala pa khmat haka perthai lani kita ki bangi khat ki celebrities kum ki khna ki baso tenat ban ila kai football ni tenat ban pet yaka jingla kai bayala kai ki player ki ba pa nam pha kum ki jong Messi Ronaldo bat ki we lani ladang ki kren chapang ka jingnang jing start ngi kan mau ki real start kum jongu Isaac Newton Albert Einstein bat ki we habangi pet bat puli ya ka jingem jongi ni ki real start real pau khmat ni ru ikwa ban perthu bot ya ka nuksa na ka jingem ka jongki penban kini ki sangtali ki khat na ka ne ka kita proverb ki kren chapang ka jing khraw bat ka jing start jong ki baret bat ki batlot bor ki bateng ngim kan mau ban pechaki kum kita ki celebrities bat ki bang ngim jukum mau ban shim kum kanuksa haka jingem ka jongi haka ni kalenong la kren shapang ki sautli ki jing thau ki baret kita ki long ki khiu ki herax ki puit bat unyang basha ki jing thau ki baning kong ki bangin kren ki long shapang ki khiu ki long ki kinja khnyang ki baret ki long ki wei na ki jing thau ba phla jong blei haka got ba khasi la penyar kat ya ki khiu bat ki brio namala ong ki khiu kim long ki brio ki bakhlan haka new international version la khot eki ki jing thau la ni kita ki creatures haka proverb kalenang ka ban rio ka khot ka ban rio hadu phra usiem Solomon ula joy ki khiu bat u brio u bajai pede u ong kumni khilai shaud khiu meu bajai pede to perkhat ikilinti jong u batulong start ubamdan unong yalam unong khmi lani unong sensha ubakre lupa menliur yala ka jingbam bat ubakan show yala ka jingbam haka yom ot ubrio ubajai pede udai ban bot nuksa yaga jinglong jong kitkhiu kimdon jingbishni iwe ki pendap yala ki kam ki bala ai haki ki jinglong jong kitkhiu tungine pet kabani kong kimdon ya unong yalam unong khmi lani unong senshar kitkhiu kimdon kam ya unong yalam unong khmi lani unong senshar uban bataya ki ei kaba ki dei banle ki la tep hi yala ka jong ka kamram ki trei shitom klem sange hajing em jungi ru ngiran kam ban shim ya ka ne ka jinglong jong kitkhiu kaba haka ktien phareng ki khot being proactive kamut ban long ki khna ki ba minot bat ki ba treshtom ki khna ki ba tip ban pendap yala ki jong ki kamram kum ban khrekot pendap ye ki homework ki assignment late Sunday school testa manla ka sing Sunday bat ki we ki kam ki ba pha ki ba kum ki khna ni dei ban le ki khna ki ba tip yala ki jong ki kamram klem da up hado ba ki we kin batha ne bataye ki ban le kabamut bangi dei ban long ki khna ki ba sedang shwa naladi ka jinglong ka ba a jung kitkhiu ki pin khre lupa na ka banta ka ayom telang ka proverb ka lenong ka ban riu ka khot ka ba phra ka ongkum ni uba khre lupa menliur yala ka jingbam bat uba kan show yala ka jingbam haka ayom ot u Haddon W.R. Robinson u ong next time you see an ant remember winter is coming the best time to prepare for tomorrow is today haka Ktien Ka si haka no ma ka por ba phio ka dikhiu kin mau ka ne ka wei baka ayom telang kalajan ka por ka ba biang tam na ka benta jong ni ban pin khre na ka benta kala shai ka dei ka menta kum ki khna kristan ngin prosyang ban ombo teng ya ki kam ki jongi
Bon sin kum ki khna ni sotanat banle ya ki e hakata ka last moment kum kanuksa haba ki no hi kai ki penlong ya ka no ka test ni exam bon sin hi ni sedang pet kot shwashi sngi ka tu ka tarik ka ba ki no hi kai ki mut ban penlong ya ka ta ka test la ni ka exam henry kum ki khna ki ba tips ni tungen persyang ban bot ya ki nuksa jong ki dikhiu bat ban long ki ba smart basting bat ki ba la pen khre lupa ngin om shania shu hakata ka last moment henry ngin pendap no yi kam ki jam jungi ha ka present moment ki jingthau ki ba ar ki dei ki herax lani kita ki rock badges ki dei ki jaj murat ki ba red ki ba sirium ya ki rabbit kini ki yada ya la die na ka jingsha penyap jong ki murat ki ba kham he kum ki sing ki pukni ni na ka jingsha penyap ha ki briu kini ki murat ki ju bha ban shong ha ki khap mau siang ki bangi la ban sham ha ka ri africa bat kum ju ha middle east ka jaka shong jong ki ka long ka ba scam bat ka ba shngan bha namar ki tei ya la ki yeng halor umau siang bat ki jaj mrat ki ba kham he bat kham don bor ban ya ki kim jula ban poi shaki jaka shong ki jongki ki jinglong jongki herax lani ki rock badges baning kong ki shna yeng halor umau siang kini ki mrat ki em ki sa ha ki mau siang kumta kumbangi la ya crunch khmat bakini ki mrat ki long ki baret bha kumta bunsin ki mrat ki ba kham he ban ya ki juk kem bat ba me ki kumta khnang bakin light na ka jingsha penyap ha ki wei pat ki mrat kini ki herax ki juri tengen ha ki mau siang ha ka ba ki shna ye ki yeng ki sem ki jongki ka sam ka bakhat phra khal dakhat ka ba ar ka ongkum ni utrai ulong umau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelai jonga U Blei jonga umau siang bas kem jonga ha u ken ngan shania ka sti jonga bat ka reng ka jingpen em jonga ka kut bajrong jonga kumta ka don kamengi ban song thu ba ha ka jing em ka jongi ru ngi don kam shibun ngin dan shibun ki nong shun ki ba isi yangi bat ki ba kwa ban pen men saw yangi pen ban ngim don kam ban shep ting ki ka don kamengi ban phai tang shau blei bat ban duai shau na marma u hi unda yangi na marma u ulong umau siang bat ka kut bas kem jungi ka jinglong ka ba a jukini ki herax kalong ki sutunat ban ai sngi hakapor mynsiem man ka step kini ki mrat ki ju sutunat ban shong bat ban ai sngi halor umau siang kini ki mrat ki long kum ki battery jong ki mobile ki badan kam ban charge man ka por khnang bakin la ban trai kam baro shisni ka jing em jungi ru kum ki khna kristan kadon kam bangin sedang ya ka step jong ka jing em jungi da ka bangi phai sha U Blei da ka bangi dem duai sha u la ni shem bat puli ka bible ni da ka bangi ruai ki jingrai ki pat pindan burom ya U Blei nama ulong ma u uba ai boring ban le ki kam ki jongi nama klam ma u ngimla ban le rem ni la ban shem ka ni na ka gospel honest ka nong ka khat san ka khat ka basan ki jingthau ki balai ki dei ki put kim don usiem ne unong yalam hapdeng jungki hinrai ki mi nala ki jaka shong hala ki kenhun ban wat bam ladangi shem ya wei put bat ngin pet bishar u ngin shem ba umlong umrat ubangi dei ban shepting hinrai la dau new ju jingthau ubaret la dau wan da ka kenhun hangta ka bo ya ka jingma ladangi puli na ka kitab ka barem ka exodus ka lanong ka baship ho ka khat ka bani kong hado arpho kai thu hangi ba kumno U Blei lingba u Moses ula penshitom ya ka ri Egypt da ka ba u pha da ki put ki bala bam lut ya ki jor ki chep ki ding ki sin ki so ki pai haboro ki lingkha jong ka ri Egypt wala ka long ka ri ka ba klan bor haduk atata hakitu ki por penban kamla banyele thma bat kini ki kunhun jong ki point ki bala tap ya ka ri ka jong ki wat hado ba omla shu yu issue wat ya ka khndo ka shiap jong ka ri Egypt ki point wala ki long tang ki khnyang ki baret hinai lada ki don ha ka kunhun ki long ki jingthau ki badan bor kum ki khna kristan ka don yang kum ki khna kristan ka don kamengiru ban sotho bangiru ngidon kam ya ki wei pat ha ka jing em ka jongi
Ngidon kam ki parlok parjor, ngidon kam ki bahyeng baisem, ngidon kam ki parmajan, bat khamtam ngidon kam ya U Blei. Usim Solomon haka kitab Ecclesiastes kalanang ka basaw kat khat ka bakhandai hado khat ar u ong kumni. La ka ba arngut ban ya ka ba webriu. Namar kidon ka nong babha ya ka jingtre jongki. Namaladakin uwei un clear ya laulak. He recorded ya uta uba marway haba ur bat umdan uta manu ban clear ya u. Ki jingthau ki basaw ki bangin kren ki day unyang bisha ne unyang abyeng la ne u lizard. Ki don bon jaj ki nyang bisha ki bangila ban syam hakani ka perthai. Hirai hangni ngi kren syapang unyang abyeng ubalong uwei na ki jaj nyang basha ubangila ban syam haman la ki tliu yeng jong ki briu. Unil nyang abyeng udai ujaj kenyang ubaret bat ubangila daka besuk ban bat haki kiti ki jongi. Unil nyang abyeng upa daki kiti haki kenro bat usyong haki yeng jong ki briu kenthop ya ki yeng siem. Unil jaj jingthau udan ha yeng ki baruspa bat udan ru ha yeng jong ki baduk. Wat la unil nyang abyeng ulong ubaret bat ubat tulot bor hadu kata penban upenan kam hok ya ka sap ke jong u. Daka ba upenan kam ya ki kiti ki jong u ban par haki kenro jong ki yeng bat kane ka iarap ya u ban petri. Bat banya dai la di na ki weipat ki jaj marat ki bala ban kem bat bam sok eki. Ngiru kum ki khna ngidon kam ban pertho bot ya kane ki jinglong jong unyang abyeng bat ban penan kam hok ya la ka sap ka talen na ka benta ka buram U Blei. Ka gospel Matthews kalunang ka ba upsaw ka dukhat ka ba kasaw hadu lai pho kahikai ngi syapang ka parshi kitalen. Hakani ka parshi ngi syam ba kumno ba haka we kasni uwe kunrat ubala day ban le jingne shaka we kari. Ula khot iki laingot ki shakri barul ai haki ya ki spa ki jongu. How shakri ubaning kong ula ai santalen, how ba ar ula ai artalen, but how shakri ubalai ula ai ka we katalen. Ushakri ubaning kong ubala yo santalen ula treshtom bat minat khop bat haka bakut jong kasni ula la ban penlong sa santali ki weipat kitalen. Kumju ushakri uba ar ubala yo artali kitalen ma uru ula la ban penyo sa artali kitalen. Kini ki arngut ki shakri kila pendan kam hok ya katalen kabala ai haki da ukunrat ujongki. Ukunrat jongki ru haba ula yu I ya kene kabakila le ula dap da ka jing bat ka jingsngewnguh yaki. Utaw wepat ushakri ubalai yo shitalen u klem le Imat ula kum yo tiasni la ne u kum bu teng ban pendap ya ki kam ki jong u bat imat ula tharai ba unle ya kini ki kam haka wepat kasni la ne haka ta ka last moment penban haka bakut usulet buri ya kata katalen hapo ka khendo. Kamut u klem le ru em ba kata katalen kabala ai ha u. Kumta ukunra jong uru ula dom bat bita ya u hadu bala uhukum ya kita ki we ki shakri ban kene no ya kata ka shitalen bat ban be no ru ya utaw shakri ba jaitu shabana ka yeng ka jong utaw kunrat ujongki. Kani ka phashi ka hikai ngi iwe pa iwe bala dangi penon kam hop iki sap kitalen ki ba U Blei ula ai hangi U Blei ubayo I ka jingtre stom ka jongi unnang ya kurkhu ku do ingi hinela dangi long ki ba jaitu bat ki bamle hok aka ka bala shania hangi U Blei ru un shim no ekata ka ba ngi don bat un ai no haki weipan. Ngide ban song thu hangni ba U Blei u ai ki talen hamman la uwe la ne ka we u la ne ka khna kat ba kum ka but la ne ka ability ka jong u la ne jong ka. Kani ka mut bangi day ban le hok ba trei hok ya ke ka bala shania hangi wat la ka la ban long tang ibaret ru. Penban haba U Blei u yu I bangi long ki ba minat ha ibaret unsa ayangi bat unsa ong hangi kumni. Bhame ushakri babha bat banget mila minat haka bakhindian ngan bo yami halot babun to khelet shapo ka jinkmen ukunrat jongmi. Kini ki sautli ki jingthau ki baret kata ki dikhiu ki herax ki point bat unyang abyeng ki pen I ya ka jing khraw bat ka jingstan jong ki ki baret bat ki batlot bor ki ba U Blei ula da buk nang haka ni ka slaper thei khnang bangi ki briu ngin pechaki bat ban persyang ban perthubut ya ka jinglong jingim ka babha jong kini ki jingthau ki baret. Ladangi puli
Naka testament kabarem, naka kitab kabaningkong usamil kalenong kabakatnyo kadukhat kabaningkong hado kabab san pusaw, syapang ka jingim jong u David, bakumno wala ulong tang khunna uba dangret karta uba emsngi hakaba ab sumar yeki langrat ukpa jong u, penban ula job persya ya u Goliath ubalong urangba payapom jong kinong Palestia. Hakane ka jingathu khana syapang u David bat u Goliath ni syam bakumno u David ubadap da mynsiem jong u Blei, bat klem kano ka jingshap ting ula tur persya ya uta u Goliath uba ishir khay tang ban pedu penban u David tang da uwei mau ula la ban pen klem bat penyap ya u. Shushu ladangi pej ya kenuksa naka testament ka batmai naka gospel u Yohanes kalunong ban riu khat baningkong hado khat saw ngin syam ya uwei khna ubalawan ra ikita ki santeli ki kupu bat atli ki dokha bat bakumno u Jisu lingba ki ne ki jingbam ki batang khindiat ki ba uniu khna ulawan ra ulala banle ya ka kamba hakaba ula besa ya kita ki san hajar ngut ki paiba tang da kita ki santeli ki kupu bat atli ki dokha kumta lagi rit nitlot bor ken mau u Blei jungi ulong kham khraw ban ye kinu ki bor jongre ka perthai ngidon kamban wad u ban shania hu namor u Blei jungi un ino engi lada u Blei jungi unyo kor ye kita ki sautli ki jingthau ki baret ki bangem juken mau ban khmi haka jingem jungi katnol tamlei unyo kor yanga badyapi ngidon kam tang kawai ba kata kalong ban shania hau nakabenta ka burom jong Blei. Amen. Tungin lay lang haka jingdwai. Kopa junga uba hamning ka burom ba kerok nga ashimi haka ni po jong ka khlema da tribe nga ai ngo imi wamela ai hanga hangilang baro ikani ka po ka bakodor ban ngap ban pusan ka Ktien Ka jongmi hikai mami ngi ka tribe langi long ki baret laling long tang ki khna ki baret tribe neto ai ka bor ka jongmi ka tribe kan yalam ngi ka tribe hikai mami ngi bangin im ka jing im tribe ka bala ban shane hami kumbalong kini ki jing thau ki baret ki ba mela ai ka jing hikai ngi hakani step ngi ru in persang tribe halai boy baret ban pynpaw ya ka burom ka jongmi haka jing im jongi tribe hooi daladi ngilong ki batlat ngimdon e naladi renga shania tang hami ngi scam tribe baka jing im ka jingi ka barsa kalong ka jing im ka ba pendon burom ka kteng ka jongmi sngow atrai jukhat ka kurpat ka jong shaki jongmi shimengi kumbangi long map kilat ki jungi baro na ba kini baro ngu dem pan haka teng Jesus Christ bang numpim jingi. Amen.